Kumno Dani Alves kuat ya Cristiano Ronaldo bat kumno uong sepang jong. Hapo madano Cristiano Ronaldo bat Dani Alves ki shun bha iwe menba ki dang ya lakai Spain Cristiano Ronaldo na ke Real Madrid bat Dani Alves na ke Barcelona. Katkum ki khobor manin kasngi Dani Alves ha kawe ka interview jong bat kawe ka news na Spain ka pekerteng ka Marca. Hakane ka interview habala kali ya player bajuat tam uba ula ye kendu ha ka jing im ya ka jong bat ka jawab na Dani Alves uang Cristiano Ronaldo de bastard laneu player banga isi tam hamadan longro player bajuat tam na baro ki player ki banga ngalaya khon persya kalong ka ba do kata ban ye khon persya abad namar biang karnyeng baru khlan ka format Dani Alves ula pengkudru da ka baong ba Cristiano Ronaldo uderu goal scoring machine. Kuman jupan kemah ne ba Cristiano Ronaldo udeu highest goal scorer ha ka history jong ka football. Bat haki khandai snem ba ulai lekai bat ka klub Real Madrid. Naki saus pa le prasin ki jing lekai ne ki jing mi madan jong uya ka klub Real Madrid. Cristiano Ronaldo liok ban thep hadu saus pa san peu tli ki goals.